Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. UMLA ke North Shillong Constituency uba Adelbert Nongrum. Ulalej ban Jurip ya ke Shnong Wahingdoh ringkat ke jing senran lang kinongkit kam Shnong na kabenta kumnu ban Shnai ke surok na sun kabadan hajan Dreamlands nama ban ya ling ba ke Shnong Wahingdoh ban penpoi syawa amkra kabalong kumsi benta ban wanra ya ke jing kelut na ke jing deheng kali hanong ba Shillong. Hakani kesengi uba Adelbert ulalej Jurip ru ya ke ying dorbar jong ka Wahingdoh ringkat kirut kikiar jong di Shnong namar ka jing pentu jebo na ki basyong basa ha reserve police ha ka juk por le Jurip ru ya ka wa amkhra ka bade ka wei ka wa ka bala pau ha Shillong namar ka jingwan pentu jaklia na ki than son police bazar bat pulo nei sibun ke dokam but ka wei ni pe ya ka road approach ka bade ka surok ka ban mi na po son hadu le po jingking jong ka community hall do Shnong Wahingdoh ni ka long podong kam pa kade du na da borom adu ki nom pat ki ba lalit no kam tam i ma Friday lindo i ba lalit no sa duar jong blai wangi pa kalong podong kam mi le sila sim ka initiative itu report ti kade ka kamram jong apa ban bodin Barkani kalong podong kam nomor kawi ka surf kawi kalong bukan pen kelut yang cikamnya juga sor nomor kani ka banglaikan na po kayo normal tawai baru ilong concern ni ka congestion cikamnya kumno bingin thawla thonti kumno ngi apili ki paiba ki blong lenti bagian ai ki jaga kumno ngi yo permi ki soblin ki bailin kita ki lenti ki bala ban pen kelut ya kani ka donut jongka Shillong ti bakani kani kawi lenti ka ba masngu ka kadi ka ba sya akhmat do namarkan yarap ya taka congestion ban pen kelut yang cikamnya kabar pat kawan ra ru ya ka beauty kumno ban namangilong concern ka ya ka ban wanra eta ka jing itanan tam kade apo ka donut joka Shillong te ka balai pat kini street light ki bangli ban bu accidenter jong ni ka surok ru ka bonokam nomor ba pi kanum yo lat pat ki wei pat ki jing sneu makin wanjar nomor khum ni ki por ni ga jing sneu bla kharoi te ka ni ru da ka jing telang rekan ba Shnong kam ki department of fair ki concern department ka ba ngakren da sil lembaga media ba kansa le bayi ndu marhamat kansa pen kansa pa ru de shiti bangit ska manio ka cooperation na bro kilian nadu ka PHC nadu ka municipal nadu ka MECL nangta PWD department nangta wat ka planning board ru ngihapan ledru na ka benta kumno mikmat ru ba kumno an pendep ajong kamram ka bre po constituency bakani ka jing simu jomai ni ka sinjam kamle tampo Wahingdoh dengan ya boro ki Shnong ki thau jong constituency kana manio yaki feedback anio ki ai jemut ka jongki ki benta ki mang dia pendep tam ko memeli po constituency ki benta ko memeli man ra po ka assembly te kum dia Shnong na MLA ki do ki jing kam ke bang ya mantan sponsorship but MLA bin khat nak bata kumno ban mo bishokoban ni kumno ban ka ba ila ban irap naka scheme yong i na bata ka Shnong ka to ko ka surok he ka ba ken nang balai ken ni MLA ko long ba hisa kala de na do ken ka por ba MLA badim bala klan no i ba prai i tu la taste mai to but MLA ta mangi la in por pha na ka le Shnong ro ye ka to man pa ban ka le connectivity na do nang nen po absorption ni to ado di community Wahingdoh kane ka era undai tang ban is ya congestion no ni ia mentai congestion ga te congestion ka bang palat hakane ka sor Shnong diki te ni ia wat ka bor wat na ka leng ka tau nan na ka leng mo ka planning board ka syang manora ya agency ng Japan back study ya kene kuno ban is ya kene traffic nang ba kene ka modern technology te ngaso ko ka pat kuno ban is ya traffic ba ka ba kalong ba kinong system to kisimye bor mara ka tama ka jingwan yung kini top municipal menta ban wan kit i ki nyut di bakala pelang pani ihaban mare asya do sa ni hall ka bijingan to te kato ki ka kumbakalong ka moto hi menta long manora hi ji khu so ba to kan dirap spon ro nama la dala jingai than kalong temtet iki bakin det pathai to nyot men yom te kato kan dirap spon ro wan na re ke ni ko ni so ba te ki don bon ki jing
dan kam ni nak Shnong la peni kalian ke school kalian ke hall but untuk kalian daga ni ka lighting ro pi te nila ikan ba yamle pangidong ba ngingin ya pasang kan pala he bannya dan mi stoi pun ni te lang ba di ba ngai schem ba MLA yang in company ba idon ke masim ban te stam na ta yang pha yang met de tang nam ta kan ka Shnong yang in de na ka be ta yu ka se ikmeti ba kan ya ka do la yang ni ka por kan long ba se so